Kubli pi barok ka Riboy Tourism and Environmental Development Forum kan pelong ya ka Miss Riboy Tourism hau arjar akua haka ap kunai terik Januari arjar akua hangte ya po NSE playground po hamsir marta nakaleng coba forum gajuni ni penpenapa iba angka resmi ba ni pelong ya kate ka Miss Riboy Tourism arjar akua te kinongjok na konta kate ka Miss Riboy Tourism arja akua nin ai ka cash prize ka long 10,000 ki bawan baar ki long 5,000 bat ki bawan balai ki dio khasan hajar rengkat bat ki gift na konta jongki kindonro ki rules and regulation ki ba an sabatai ya pisile te nakalian ka jonga kumu chairman ng Riboy Tourism and Environmental Development Forum ngakot ngayawe ya kikun sama kenthe kibodon apo kathan Riboy be ke juni baki wan syahmat ban shimi gani ka platform ban kani ka platform ka bangi pelong ya gani ka Riboy Tourism arja akua tolong ba ni kwa ban kentiu kikun sama jong kathan Riboy juni baki yo ekui pat ki platform baki ni shimanta baki penpauna ya ka dur kadar ka jongki bat baki nang ya syahmat haki jing kwa ki jongki ban peni ka sap pahong ka baki kidon kumta na kalian ka jungi na forum ni khot ni wer ya baro ki khur sama ki bodon na po ka thani boy ka jungi baki nyawan syahmat ban sim ya ni ka banta bat kan don ru ka kasni ka ba insale eko edition aka ba na kalian jungi kong ida belong secretary jong ka komiti sabatai detail lepi banyo ya ka jingtip ka ba khambnya pilaro ban phone segini ki nomor ki ba ni sapan pau pi mata ni sai po ka ni ka media ka bagi sapan pau long bagi screen ki chungki kalong nomor fran real live ra sausan iwe ar line real nyonon fra san ar nyosan ar kita kilong ki nomor ki ba pila ban phone ki ba ni sapan penpau supila na piyo ki postal la ne apo ki flex so ki sabo ki ni number so ki contact ba pila pan wat ya ki cintip ki ba khamnya ki bagi salapan pen sngo pen soto fi baro ki kendon ba kinong shimbenta ki habban bodenti hakapor ba min penong ka audition ane hakapor bangin jit ki benrung sya ka final kata ha ka sauturik December 2000 akui kilong kumne ka banukong kinong shimbenta kidei benlong kiba dang semla kabar kinong shimbenta kidei benlong kiba khatprasnem hadu art news nem karta kabalai kinong shimbenta kidei benlong ki nongsong shnong bapura jong ka Riboy district but hakabol audition kidei benra ya ka voter ID ya ka birth certificate but ya ka certificate shnong ban benchisha ya ka jagasa jengki but karta jengki but kabasau kinong shimbenta kidei bandon karniang kaba sanput sheneng kabasan kinong shimbenta kimdei ben ai ka jingtip ka babakla hakabayde but ka detail shpang ka kerteng lane ka address but ka age jungki ladangi lab yinweng na sendoniki bani shimbenta kaban riu kinong shimbenta kidei ben riam da ka denim dress white tank top but ka heels hakasni audition but ki habru ben silvia ka by audition registration fee ka belong tang aspa tangka but kebanyo kinong shimbenta ki hapandra atli kidur ka way ka bajan lane close up but ka way full length lane ka ba jengat tang kini hik kendon ba kinong shimbenta ki hapan bodenti hakapor ba ni le ya ka audition